haba ki ais pa aipo ki nongilam ki jongi kim kwa ban pendrai kam ya ka ILP dena kata-kata kan ba ka sorkar India ka klaim ai ya ka ILP ya ka jela mikrea namar ki nongilam bun kim kwa ya ka ILP namar lanadon ka ILP ki dunong no ngaken tujur ya ka MDA government sebha wat nomele politik nrei to ai ka jingkersan ya u doktor ki khnang baka sorkar India kan aino ya ka ILP hakane ga jala mekhlaya jungi kamontoy ban le politik namar ka jingjot kade ya ki nong song snong jong kane ka jala omre ya phi ki he saipan ki politician. Hello bro ki baju kersan bhai ya ki video ki jongana ka por te hakane ka video ka koban keren ya ka jingya kandu jong u doktor ki batu Amit Shah u menteri kampoying jokari India menin kasni ka khandro trek uno pra argar phosan u doktor ki u bare MP dan buram jungi lalai bana kandu yau Amit Shah u menteri kampoying jokari India ha Delhi bandawa yau Amit Shah ban pentrai kamno ya ka ILP hagane ka jela Meghalaya jungi kumbalong menta ka jela Meghalaya kampat don ya ka ILP kumta ka jurba ka jingwan ru kerthep jungi breu ki banaba ka ILP kumban subatalingkot ka ILP kare ka ain kabala ban telakam ya ka jingwan rung be ain lane ka jingwan rung kerthep jong ki breu ki banaba lane ki mender kumta na kalian ka junga ngayaro sikadai ya u doktor ki namar u tresitom kumno ban penio ya kane ka jela ka jungi ya ka an ka ban telakam ya ka jingwan rung kerthep jong ki bro ki banaba lane ka ILP nakle ka jonga ngakentu ya ka sorkar MDA lane ka sorkar Meghalaya bakadai ban kersan ya kane ka jingdawa jong u doktor ki khnang baka sorkar India kan aino ya ka Meghalaya jungi ya ka an ka ban telakam ya ka jingwan rung kerthep lane ka jingwan rung be an ka jingwan rung kulmar jong ki breu ki banabar lane ki mender ngaken tujur ya ka sorkar MDA haka jinglam khmat jong ka parti NPP sobha ban kersan ya u doktor ki halor ka jingdawa ka jungu ban pentrai kamno ya ka ILP hagane ka jela Meghalaya jungi namar lada ka jela Meghalaya jungi kamdon ya ki an ban telakam ya ka jingwan rung kerthep jong ki breu ki banaba kalong kabama ya ki pat nong song snong jong kane ka jela namar ki breu ki banabar lada ki wan hagane ka jela ka jungi ki wan kumno ban keni ya ka kamai ka kaji jong ki tra jela ka jungi ki wan kumno ban slotno ya ka temrai ya ka riti ka dustur kumjuru ya ka rukum im jong ki tra jela jungi badalabun ki breu ki banaba ka riti ka dustur ka rukum im jongi ki no Meghalaya kan sadukno gen sawan long bos ki breu ki banaba kumta ngakersan ya ka jing ledawa jong u doktor ki hakmat jong Amit Shah ban pentrai kamno ya ka ILP hagane ka jela Meghalaya jungi namar kumbalong hakiwe ki jela North East ka sorkar India kala ai ya ka ILP balai ka Meghalaya pat ka sorkar India ka klam ai ka ILP kawe kalong ka jing bom kit khie ki nongelam khamtam ki nongelam politik namar ki nongelam politik hagane ka jela Meghalaya jungi ki kwa tangkumno ban yo jimuntoyal desimet tagadao lada don ka ILP kumta kin sadu jimuntoy namar ka jingdon jo ka ILP ka telakam ya ka jingwan rung kerthep jong ki breu ki banaba bunsin hakane ka jela jong ibat ka jingwan rung jong ki breu ki banaba ka penmentoy spa ya ki politician lane ya ki nongyalam politik namar ki breu ki banabar
bunsin haba kiwan hakane ka jala ka jungi kiwan ban khayi kiwan ban long malik omdei ba kiwan ban long kum kinong bela o kidon ru kibawan kum kinong bela nrei bunsin kito kiba hespa kito ki milionar ki bilionar kidai kibreu kibawan kum ki malik lane kum ki businessman kumta ka jingdon jong ki businessman ki ban nabar ka aispa aipo ya ki nong yalam politik jong ka nega jela ka jengi kumta haba ki aispa aipo ki nong yalam ki jongi kim kwa ban pendrai kam ya ka ILP dena kata-kata kan ba ka sarkar India ka klaim ai ya ka ILP ya ka jela mikrea namar ki nong yalam bun kim kwa ya ka ILP namar lanadon ka ILP kidunong no te kumta nakalia ka junga ngakentu ya phi ki nongilam politik wat jukwa tangban yonong yirade nrei to na perkhatru ya ki trai jela lajong namar lada labun ki barjela ki ba wan buhai snong hakane ka jela ka jungi kin sasloit no ya ka rukomim ya ka trai bat ya ka riti ka dustur jong kita jela jungi hi kumta ngak kentu ya phi ki nong yalam politik hakane ka jela ka jungi sobha banya krishan ya ka jingdawa jung Dr. Ki Hakmatu Amit Shah khnang ba ka sarkar India kan aino ya ka ILP hakane ka jela ka jungi ru namar hakiwe ki jela North East kum ha Nagaland kum ha Manipur kum ha Arunachal Pradesh ka sarkar India kala ai ka ILP ka de ka an ka ba kerpang nakamta ki jela North East lane nakamta ka North East region nrei ka Meghalaya jungi kalong khunsuet ka Meghalaya jungi ka sakkan tai ha ka sarkar India namar ka jing bomler ki noilam politik nganut ban onge kata lada de ka jingler jong ki noilam politik balai ka sarkar India ka klaim ai lada ka klaim ai kamut devan yat daga kam gen devan yakhi gen khna bakan ai nre hagane ka jala jungi yam de ka jingbom mon jong ki nongilam politik ban pentre kam ya ka ILP hagane ka jala ka jungi namar don ka ILP kin sadu jimtoy kin sadu spa du pau namar ki businessman ki malik ki banabar ki ai pisa sibun ya ki nongilam ki jungi takadaw kim kwa ban pendrai kam ya ka ILP hagane ka jela ka jungi nakaleng ka junga kumbang omentan ngaken tujur ya ka MDA government sobha wat nomele politik nrei to ai ka jingkershan ya u Dr. Ki khnang baka sarkar India kan aino ya ka ILP hakane ka jela Meghalaya jungi kamantoy ban le politik namar ka jingjot kade ya ki nong song snong jong kane ka jela omre ya phi ki he saipan ki politician nrei ka jingjot kade ya ki pajba nong song snong jong kane ka jela kumta wat nomele politik sobha ban kersan ya ka jingdawa jung Dr. Ki khnang baka sarkar India kan aino ya ka ILP ya kane ka jela jung iru te parlok na kalinga junga ngam ko ban kentrong nrei tangkat ni ki jing bersai junga halor kane ka phang ka bang nga kren te khublai sibun khublai sajarngu ngin sai siam biang hakiwe barki video